Pitip bahado lai pensan bilian mut kibriu kinchatkan lasai ladam don ukau une usambay berit ulapan shibon kimensem banyang jor berkidawai ulawan ra shibon kitma banya ka umpanyang bat ulapan peraru ya ki hima ki bahe haba kajing don jong ukau kala duna alingin pet benya ya kajing yai lenti bat kajing koridor jong ukau usambay ubalatai ya kepertai kajing kongsan jong ukau umdai tang kajing tung jing tem ulong keren san jong kanyam kurukom jong kibriu haki por menchua palat 100% jong kibriu hak pertai kilasanya ha ukau kum kebenta bokong san jong kajing penbiang bam kebaai jing hikai une usumbai ubarit ulalong kebor kebaai mensim ya kibriu ubala penla igurukom im ban kiu isnang kitau ban kiu syaprang ya kebapelong ya ukau ban long bokong sanet kum kiwei pat kijing bam balaju syanya ukau udan kabor bekerpang ban penmi haduk laitan usembai hakashi hatar kababon kat laisha ban yak kiwei kicing tung hakipor menchua hakijing shisha shi hektar ukau ula ban pendap ya kicing duna bam jong haduk santeli kilong ying hakashi senem kat ba kiwei pat kicing bam kila tang ban pendap ya kicing don jong kawei ni arteli kilong ying henrai kicing koridor jong ukau kam kut tang hakajing ai bam kadai kawai ni kicing bam ba biang ba hakal liang kicing tung kaba ai hadu 40% ke protein ki vitamin B ki bekongsan bat ki mineral bakrau kum iron bat uzing kajing yo ajing tip na kajing wat benya ka pen i ba ki bre ki basanya hau kau kum ka bam bekongsan ki duna ha kajing pang duna bam bannya ki bre ki basanya ha ki wei pat kicing bam ukau ulapun kelador jakor komrep ha ki por menshua da kajing la jong u ban yo sembai ha ki jaka ba ki pat kicing tung kimla ban syania ha kilom baladan kilom bahe ni ha ki jaka basit ni ki bakrian kani kicing la ban yele persya ya kicing ka perlong bagi jait ben riu kila ban im ha ki jaka balu juong bakim syam lalong ki bala ban sa kisaki pikwa ki jaka rap kau ha ki por ban shwa kila ban penyo jing bam sakipat ba babon sya hado shipau sya ban ya ki jaka basanya tang ha ki we pat ki jing thong kaba pelatam kalong ba ukau lalong kawai ni kijing bam banang kong ha kapertai ubala balong kum ujing bam bala dep bu lada la pendap bat bu bha ukau ula ban nek bon senem klem do mensim kabalong kai kabom julong ha ki pat kijing bam menshwa kajing kata jong ni usembai ha kayo kapat ha ki por menshwaru kalong kabakrau ulalong kawai ni kipisa banang kong ha kapertai kabala pendan kam ban siu khajana bat ban siu bainong bat ya kiwi par kijing dan kam kador jong ukalong kababiang hadu kata-kata basbon kirilom ha Asia menshua tiju tau ya kijing koridor ha kaksiar henrai ha ukau menta tongin lai pai syakapor pala sedang ban itu ya ukau kajing sedang jong ukau kajing wat ban lap ya kajing sedang jong ukau kala penmi ya kawai ni kijing kren ki be tam ha kapertai jong arkeologi kajing yo ajing tip na kajing ya senrop ke sains kajing wat DNA kebabanya ba kajing yo kerwa arkeologi kapan i sya arteli kijing tungkau balak tung hari Asia kabanengkong ka Oryza sawita japonica kabala rap nengkong ha ka por shipau hajar BCE ha ka than Yangtze River Valley jong ke China bat kabaar u indica rice ubalami hadin kumba sawajar senem ha ka than Ganga River Valley jong ke India ke kebapelong kini kicet kau kibapela kalong ba kidan lang kawai kajing kala bakarpang kabaki kon kanon shattering gene kabapelong ya usambai ba anhap no na kijing tung ha kibala he kabapensuk ban adru ya u kani kajing yo sambai lang kapan i badan uwei utolong bai hap henrai kumno kani kaja ha usnam arjar khatwai ki start ha ka school Stanford University kilawan ya ka genom jong ukau kilalap babarok ki kau jong ke Asia kila ban long ki khon na kawai kajing tung kau baki kon ko Oryza rufi pogon hakathain Pearl River Valley jong ke China kani kajaka ka longkum ka sunang banang kong jong ukau kabala pan slur ban penmi ya kabam kabala ban penim ya ki folklore mut ki breu ha kapertai kajing yo ajing tip na ki arkeologi kapan slur ya kani kajing atok khana bat ha kajaka wat benya kadiang tonghuan ki site ha ka Middle Yangtze Valley jong ke China inang wat benya ki lelap ya kajing tung kau barit ki balatip kum phytolis ki baladon nado usnam khat arjar BCE kini ki simbai ki lehe banya ki kau klau kebapen i baladon kejing elek bantung bat penroy
ya ukau hakrukom ke babenya. Handrai kani kedai tang ke bentah ke sedang. Bat ha India kinong bat benya kilalap ya kecing tungkau ki barimba. Ha kesnong lahura dewa ha Uttar Pradesh. Hato galak bandan kecing tungkau. Da ki beriu ha kani kecakaru. Ha usnam arajar kadar. Kawai kecing yo ajeng tip ke bakrau. Kala tau yo kecing rapan sengotu susu. Ha kecing bat benya ya saus pak sau penriu jet ki kau krau. Ki start ki dalap bakat ba ke Japonica rice kala thong nengkong ha ke bentah syati jong ke China kala sapriang pat se India bat ha India kala kle bat ki kau klau jong ke Thai kabala thau yak Indica rice kawai ke jet kau bathamai ke babiang ban im ha ke meriang bat kurkom im jong ki bet ba hari India hoi kalong ka papela andai hadin kani ngin lek syak jing yar jong ke cing penmi kau ha ke pathai bat ngin yakren kumno ularoi ha ki pat ki Thai kejing pur kejing thung ya ukau ha usnem 2000 BCE kejing thung kau kala yar na China sya benta jong ke Southeast Asia da kinong rep ki bayat bat pen priang ya kejing tim halor ka rep karyang handrai ukau msum mesulek ang kumta ulapolla bat roiru haba ukau lorung syaki caka badon kejing ya pera kamariang bat ke kendau kinong rep kila sedang banjit ya kijet kau kibala ban imha ha kata ke benta kumha Japan kila penmi ya ukau pana ka babiang pha bat pendon kam ha sushi bat ha India kila thau ya ukau bakam jrong bangi khot basmati rice ha Indonesia pan kila penmi ikijat kau ki bala ban rep ha kijaka babon pha ka kani kejing penroi ha ka rep karyang kala pelong ya ukau bandan kejing ya pher babon chain bat hadu menta lalap badon palat sau phau hajar jat ki kau ki bala thung ha ka perthai baro kawai na ki benta ba phalatam ha ka khana jong ukau ha ka perthai kajia Afrika ha ke baladon lahajar san spak snem shaneng kinau rep ha West Africa kilele ya kakam ke bakrau ha ke bakila thau dalari ya ukau jong ki hi ubala tip kumu oriza glaberima uni ujat khau barit ba ubala rep bat penne daki pet ba ha Afrika ha ki babon spak snem ulalong bakong san ba ha ka rep kriang ha Amerika handrai kalapoi syakatai ke benta lengba kalat basngosi jong ke transatlantic slave trade kabamut upoi lengba kejingnya dia thiet jong kim rao ha ke benta ke babut ngin salap kumno uni ukha bu koridor ulai kendo bun kicine handrai ulala banjai syaprang ha ki kendau ki bekeloi ke bala penmiru ya kejing anglon ha ke perthai baro kawai kajing khai ya ukhau ha usnam 1000 BC ukhau la kalalong wei na kimar bapau bha ha ke perthai ki kot tenrai jong ke China ki ong ba ukhau ulong koridor halu kata-kata bala pendon kami u ban siu kajana badru ban siu bainong ya ki sipai shisha kadak jong ukau ha krim China kadai kumjo kadak ban kadau ya kabam kabapen isyai ba ukau ulong kabenta bakong san ha kayo kokot jong kari China handrai kejing khai ba ya ukau ha kayo kahat kamdai kabasung ukau ulong bakhya bat ha kawai ka cubic meter ula bandan hadu nyau spa san phau kilo bat namar ba ukau smok tanat bahaya ko bat ula ban sneu la am penne ha kurkom ka babiang handrai walla kedon kini kidinge ki jillatan rai kila ban penmi ya ki rukom nyele badan ka bor perkhan ban penpoi ya ukau syaki jaka ki bejengai kidak badan kong tam jong kejing yat tadba ya ukau ha kejing yang ha ka yo kokot ki wan na ka zangte river valley ha ka por baladon sawajar BCE kinawat banyak kilap ya ki jaka ki bahe bha ki bela ban penne ya ki spak kilo ukau kabapen i badan kejing penlong tikana banlung bapen poi ya ukau syakishnong kitau kini ki jakabo ki longkum ki bang haki por tenrai ki bayarap ban penne ya kabam haki por badan ki klam bat ki jingjia maryang haba ukau yai langba ki lenti ulara rengkat bat ki teknologi thamai ki rukom shatbam bat ki riti dustur kalenti bapaunam ka Silk Road kamdai tangna benta usul ukharu dai wei na kimar bakongsan ubalaya rengkat bat ki wei kimar lembat kejing tip kumno ban rep bat kumno ban shet ya kilenti ya lengba keduria ru kilong ti bakongsan bat house 6000 BC ladon ke network bayai lengba keduriau kebapen ya sno ya kejela barep hau ha Asia ki jong ke China ki kit khau sa Southeast Asia ban yo ban ra ki jogor bat ki musla kat ba kinong demar na India kikit khau basmati sa Middle East kabal pelong ya khau kebenta jong kabam ha kijela Persian bat Aram haba kinong rap khau ki yai saki benta bathamai kikit lang bat ispas nem jong kejung tip rap khau kileng kha ba internet habali kilashna kejung tip kebas dang na South China bat i system ban penpoi ha kijela tenrai jong ke Sri Lanka kila tai da kejung tip kabala yai lengba kini kilenti habangin septeng yin pet benia kumno kini network kila pelong ya kihima ba he ba ha Asia bat keleng ke perthai kabor jong ukhau ha kihima
ha Asia ka China ka pau kum kari ka bam tam ya ukhau ha ka parthai kumta kam dai ka baphala ba ka sarkar changka kala seng ya ka yau khau ka bala ta la kam nang kong ha ka parthai ha ka por jong ka tang dynasty kila thau ya ka jintip bathamai ka bala tip kum ki ever normal granaries ka bayale ban thit khau ha ba dunador baddi ha bukidor ka balong ka jing persyang nang kong ban penek pensa ya ka dor kamur kamar bam ha ka parthai hanrai kawai ni kijing jabas ngau tunatam kawan na katoku gawa shogunati jong ke Japan hakni kapor kilapan kalaya ukhau syukurkom jong kepisa kabalatip kum kakuku kawai kakuku udai ukhau kababiang ban bam da away brio hak sisnem ki samurai kim yo asiu da kaksiar hanrai da ukhau samurai badan kekerdan bahe uyo asiu da kispa kuku man kasnem kadba udaimyo lani usim pedba ulak banyo hadu spa hajar kuku hakawai pat kabenta ha Cambodia ke Khmer Empire kalashna ya katrat blai ke bapau nam jongka ke baki khot ke angkot wan da kaspa snem ke balami na ke jengtip bathamai ka rep khau kila tai ya kanan wak ke bajeleu jong ki wa ke ba kila ban rep khau hadu laisin ha ke snem ke jingjob wa shamla ban penurlong da ki pat ki jela ha ke tu ki por kani ke sistem rap khau kala ban pendap bam ya hadu 1 million ngut kibriu ha ka caka bamenta kila ban syong tang san po jar ngun hanrai u khau sumlalong tang ka ba ai bor ya ki hima ula punduk boru ya ki ha ka jeng jar bam ba khrau jong ka Vietnam house nam ka kandai spa sapusan kadau kalong bak sipai Japan kila khang yau khau ha ka por jong ka World War 2 ka bala pelong hadu 1 million ngut kibriu ban yam kani kalalong ka jeng pen bor bakong san na ka benta ka jeng ile lai lut jong ka Vietnam bat kani ka pen isai ya ka bor ba khrau jong u khau ha ka ban penkala ya ka jingja ha ka history ha ka benta ka khadu bangan batai in sapet benya kumno ukhau udang ai chingmut ha ka perthai bementa bat kumno upelong ya ka jing imjongi banlong ka bakong san shisha ukhau ha ka perthai menta ha ka ni ka juk bementa ukhau danglong uwei ni kemar bam bakong san ha ki babon kiri ha ka perthai kisaki ha babon ka jingshen nadu usushi bat risotto shao rice pudding bat stir fries kajing long jong u kapan long kum karensan ya barok jing bam hakal lenggur kom bam hakiri beper bad kala ru ban pen kala rengkan bad kajing bam snong klem da penjat ya kajing bam bala deptai hendrai u khau umlong tang ha kan ro jong ka kamra shatja ukba ibau jupun pet bad bread menta kila kala long kimar badan jing mentoy hak perthai bementa kila pendan kami ki ban sna ki kot bala ban put lane ki biodegradable packaging kabai rap banduna yak jing pendan kam ya ki plastik kani kadai ke benta jong kejeng persyang bependan kam ya kejeng penmirem ha gurukom bepenek pensa bat ban penjenjar ya kejeng keta ha kemariang henrei ha kini ki spa snem baladep ukhau la ya kendo ya kejeng bathmai kejeng kala jong kal air kemariang ka keta ya kejakarep khau bejupau bat kejeng bonjang ki breu ka pelong bahaban pendap ya kejeng dawa ka bakrau susu kiri ustad ki ong bahabala poi usnam arjar sanpau ngihap ban permi sanpau persentam ya ukhau ban la ban penbiang bam ya kepertai keberang song shin kajing keli kalom kumno in la ban pendap ya kini kajing dawa ka jubab kadon ha kajing gantup ya kajing jai syaprang ha ka teknologi bat kajing hikai rep bala jule ha Japan kinau rep kila pundan kam da ki robot ki bayai da ka AI lani ka artificial intelligence bantung bat ot khau da ka babnya ke balong kum bapni ha ki film sain ha India kiri ustad kila penmi u khau bala tip kum usku barais u bala ban syong ha ko hadu artayo kajing kala ke bakong san nak benta ki jakarep bejia kendo kejing bon bejor na kadau kejing kela kala air kemariang hendrai kejing kermen ke bakrau kadon ha kejing penyesno ha pedeng kidak barim mat kidak batamai ka system of rice intensification lani ke SRI kala sedang ha Madagaskar ka kontop ya kir komrep barim bat kilat batamai ban penbon ya kejing ni ukhau bat kamduna kejing pendon kam ya kidawai rem kani ka system rep kala yok priang ha ki benta beper ha pertai ka bapen isai ba kejing start nong muna kabalarim kala ban penba ya kejing ha ka pertai bementa kublai shibun